U nongïalam ka NPP uba long ruh u Myntri Sorkar u James P K Sangma u la kam ba ki don katto katne ki MLA ki ban sa pynïasoh sha ka seng ha ka election ka ban sa wan. Haba kylli ba lada baroh ki MLA kin ïoh tiket ne em na ka seng, u James Sangma u la kyntait ban kren ei ei halor kane ka bynta, da kaba ong ba ma u ïa lade u dang ïaleh ban ïoh ïa ka tiket na ka seng. Katkum u Sangma, ka seng kan sa pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong hadien ba ka Election Commission of India ka la dep ban pynbna ïa ka tarik jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Ha kajuh ka por u Sangma u la kyntu ruh ïa ka All India Trinamool Congress ban pule bniah hashwa ban kdew kti ïa ka seng jong u kaba la klet ban aiti ïa ka kaiphod ha kaba ïadei bad ki jinglut jingsep ha ka por election jong u snem 2018. With unsubstantiated facts is, I think, unsubstantiated data is, I think, very wrong. But as of now, I would just like to say that without having fought a single elections and by having, you know, just hijacked, you know, some of the MLAs and brought them into their fold, I don't think that gives them the right to, you know, say that they are the voice of the people and they represent the voice of the people. It is elections which actually give the mandate to people. Katba ka sorkar ka dang